Ka Ri Bhoi Idol 2019. Ka Ri Bhoi Entertainment Society ka khot bad ka wer sngewbha sha ka grand finale jong ka Ri Bhoi Idol 2019, kaban long ha ka 13 tarik u bnai July 2019 ha madan Pahamsyiem Nongpoh, kaban sdang naduh ka por 3 baje janmiet. Kumta, la khot bad la wer sngewbha ïa baroh ki paralok kiba sah sha ki sor, ki khapsor, ki nongkyndong, ki rangbah, ki longkmie, ki heprit bad khamtam ki khun samla kiba dei ka lawei jong ka ri ban wan ban sakhi ïa ka sap rwai jong ki khun ka dong Ri Bhoi jong ngi. Khublei shibun.